Sim jing ruai sedang kemas bukut nomor San Punyo. San Punyo. Dodonre tuan sunong sispa asnya buka jabi tuan sunai Jisu ben kloy nong babi tuan nok loy wat sem tuan balik dan suya ben syasnyai lau dan sem cintian Jisu balik. Amen. Pada pigumen para pangalan ng pagkasun dahil siyang berkat, dahil kitin, dahil kam, dahil siyang leklet, dahil siyang lepalat siya dahil siyang lepalat siya dahil siyang lepalat pagkaw siya namar kata, kapat ipang Maria bukut, kabayasa Kristi, yaki angal magirikut, pada pigumen para banway na bandal siya how try play siya Amen. Traikin ratku blaze layani. Traikin ratku blaze layani. Kristu mako, Kristu rakono, peninjoni penimyani.
Amen. Kajing buli nang kitab maningkong Samuel. Kalnong kabakat riu kat kabaningkong riu nyau shpau haduk kat lai. Ti uterai ulaong hau Samuel. Pendap ialah kareng dako umpanyang bat kelej. Ngan pa ya pi sya ujese nong Bethlehem. Namar ngalajit siem hi ya uwei na kikhun jong u. Haba kilayawan u Samuel ulapej ya u Eliab bat ulaperkat. Dashisha ubala pensle jong uterai udon hakmat jong u. Henry uterai ulaong hau Samuel. Wat pej ya uterai umpej kumbapej ay Shemjit yakini hangta u Samuel ulakeli ya ujese hatu ki khun jong pi barok ki don hangni ti ula jubab dangsa sa ubak hadu Henry u ablang kumta u Samuel ulaong hau jese phakot ba unwan namar ngin yashong banbam hadu ba un dawan hangni ti ujese ula phakot ya u bat ula penrung syapo uni ulong ubasau kerang uladon ki khmat giba itenat bat ulalong ubabhabriu ti uterai ulaong yeng lej pensle ya u namar dei uni kumta u Samuel ulashim ya kareng umpnyang bat ula pensle ya u habdeng ki men jong u umensim jong uterai ulahir kerhai halor u David nadu kata kasi kani kaktian ublei Nisongo iau le. Samar pulai namban ruspa kandai pupra. Ruspa kandai pupra.
Kajing puli nagishisti Paulus syagi Ephesus. Kanon san khot prah du kasau. Ladon kapor haba pil along kajing dum. Nrai menta pilong kajing syai hautrai. Dunyuma tu im kum kikun kajing syai. Kajing syai kapenmi harukom kajing bha bat kohok bat kajing shisha. Dapen syong bha haba piwat bantip ka ei ka bapen smobha ya utrai. Wat yashim menta hakikam thala balet hakajing dum. Penrem yaki penban. Kapin le rain wat banyalam yaki ei bagini kibriu kile hari Henry haba penrem yakum kini kikam kimi blut hakabashai bat kata barok kabapau kalong kajing syai dei nakani kadau balaong ki jod pi ubayotia mi no nagajing yap bat ukris en sa pensyaya pi kaktin jong play Isomo iyaw ble. Yaro you try, O Christ Jesus, yang joy bansak ka gospel jong. Ngarong ka jing syai jing ka purte yong utrai, jaro babu jenga, unyo ye ka jing syai jong ka jing Yaro you try. Enjoy banska gospel jamu. Utrai dan ringkat bat pi. Ringkat at piru. Kal jing pule naga gospel kat kum u Yohanes. Ka buram hame kutrai. Ha kata kapor kat bau Jisu dang yai. Ulayoi uwei breu bamala nadu dangka. Te ulabia haga kendau bat ulap penlongkti da kata keumbia. Nangta ulakta yaki ulata yaki kmat utau breu da kata kekti bat ulaong hau. Kilek beta yalaga kmat ha kapung silawam. Kumta utau breu ulalek ula saj yala kekmat ula wan pai bat ula yoi ki paramarjan jungu bat ki breu ki ba laju yoi yau kumunong krong baro shikata kila keli omdei mo uneu breu ubalaju shong ban krong don ki blong udei ken Henry ki wei pat kilaang em umdei usu I kumau kumta ubreuhi ulaang dei mga ken kila yalam shaki parisi bat uta ubreu uba lamala mansua te kalalong kasngi sabat habau Jisu ula kle ya kakti bat ula penbe pej ya kikmat uta ubreu kumta ki farisi kila kelibiang yu bakumno ula ban yoi bad ula yatu haki ula ta ya kikmat jonga da kakti ngalapta ya la kikmat bad ngala ban yoi kato kanengut ki farisi kilong uneu breu umlong nau blei namar umrakhe ya kasabat ki weipat kilong kumno ken ubreu ubalong unong pop ula bat peni kidak kisin kad kini nangcha ladon kejungya payah pedeng jungki kumcha kilakeli biang yau tau breu bomala pipat piong kumno sepang jungu naba ula penpej yak khmat jungpi ula jubab ulong unong yutu lupa kilak jubab kela yu lakhaya me shirniang hakapop bad me persang ban hikayengi bad kila lenshop yu shabar ujisu la yu ngeu ba kila lenshop yu shabar bad haba la lab yu uang pinge hau kon ubreu uta breu la jubab udei uwe ko kenran bangandum nge hau ujisu long hau pila dayo yu bad
udai uta bakren happy mentang utau briu long ngangej ko kenran bad ulama ne yo ka gospel try Siro emi pukul. Kohan men ko para how to write Jesus Christ. Pan mapiru ko have berit. Menta ka step ka jing polek benengkong ngi yos ngau sepang kumno lajit yo David banlong usim jong kipat Israel. Ha ka jing polek baar pat na ka city jong Paulus syaki Ephesus ka kren hanga happy bat ka khot ka were ngai pi kumno ngi kum ki kon kristan ngi dei banyaj ha ka jing sai namar ukris ulawan benra ulawan banai ngi ka jing sai jong ka jing im bat kum juru ha ka gospel memata ka sngi ngi yos ngeu sepang ka jing pen ko ya ubreu bamala nadu dan kha abo jisu lale kampala ula peni ya kikmat jong ubrat li kumno jisu ukhot yaw ne ubreu ban wan shu bat ban long nong but bat ban ngej hau habangi pusan sepang ki jing pole baro lai tli kila ya thul pa yang ay pi kumno ba ngidei ban pusan ha ka jing im jonga jong pi sepang ka jing shai kumang yong udah bidru la yo ka jing shai na Chris ban long unong yalam jong kipat Israel nang ta Paulus ru la pan kan mau yang i bang la yo ka jing shai jong ka jing im ngi dei ban yaj ha kata ka jing shai bat kum juru ujisu ha ba la pan ko yo ne briu ula ayu ka jing shai bat u khot yu ban yaj ha kata ka jing shai ka ba ula ayu din mata ka daw ha kana ka step ha kana ka sngi ko han men ko para makan dia tongin posan sepang kajing syai bat kajing dum ngitip ba kajing dum kawan ra jing sngosi kawan ra jing du jing kermen bat kawan ra jing tim ha kajing em kajingi baik ni haban kelih lade kamu ayu kajing dum kadai kapop kajing dum kadai kata kajing bom la jingi banyo i ya kajing syai kajing bom la jungi ban pediang ya kajing i jong blay kajing bom la jungi ban yo i ya kiwei pat kanai kajing dum kabon ra jingdu jing kermen kajing dum kabon ra jing tim ha kajing im jungi kum ki kon kristan habang im ha kapop ngi ong bang ngi sa ha kajing dum habangi don ha kino ki jing auria jong ka jing im ngiong ba ngidon ha ka jing dum jong ka jing im kapop ka dei ka jing dum kat kum ka jing hikai jong ki patamen ha ka jutang barim ru kapop kawan ra jing tu kawan ra jing tim ha ka jing im ka jing i bar kum juru ha ka gospel ki ngi farsi ki ong haune breu me lakha yang me lakha hakapop kumno me laban hikai yangi habau ne breu persang ban kren sapang jisu habau la yo ya ke jingkot wala yo i habau jisu le kampala ha ke jing em ke jungo ngio i ba ka jing hikai jong kiman barem ru kapop kawan ra jing tim ha ke jing em jongi den mata ka dau ba kano kajing kajing shitam ka bau briu yo kadai kapop kadai kada kajing jong ki men barim Henry nadu kasngi bau jisu wan sak perthai kumbau ong ha ka gospel jong Yohanes kala nang khandai kala nang bapra da khot khat arong komno ngalong kajing sai jong ka perthai uno babud yanga uno miya ha ka jingdum bat unyo ya ke jing sai jong ke jing im temangiru ko han men ko para ngitip ban ngila pediang ya ke ke jing sai ngila pediang yo jisu habang ngila pediang ya ke jing ke bau jisu la ai kamun ngila pediang ya ke jing sai jong ke jing im habang ngila pediang ya ke jing sai ka jing dum
na ka jing im jungi la kan riano ne la beno bat kala du no namar ngitip ba ka jing shai kawan ra bor ban pendu pendam ya ka jing dum ya ka pop bat ka jing shai kawan ra jing kemen jing tengen jing suk kawan ra yangi banyoi ya ka jing sotenat jong ka perthei jong ka mariang bat ka jing im jong ki para breu jungi kanai ka dei ka bor jong ka jing shai habangi pej ha ka gospel habau jisu pen ko yaw ne breu bamala bun sin habangi pule ha ka gospel habadan mano ki badan kam ki sai le shau jisu ban kerpat bon ki kam phala bau jisu le ngi i ba ki breu ki le shau jisu ki pan jingerap ki pan bau jisu le kam phala na banta jengki henry ha ka ne ka sngipat ngi yos ngeu bau jisu dalade ulei shau ne breu ulei shau breu namar usngeu saneyu ngitip shai bau jisu wan sak perthei ban wan ra jing shai ban wan beno ya ke jing dum jong ka jing im jungi om dei ba mengingi khod yo jisu ban wan sak perthei henry wan sak perthei dala kamon bos ngeu bha ban wan pen im yang abade phi na kapop ban wan be ya kata ka jing dum jong kapop na kane kasla perthei kham tame baro kito kiba ngej bat ki bapediang ya kata ka jing shai ka bau jisu ulawan ra ka perthei kumbaong ha gospel jong yanis nong pra khot khat ngalong ka jing shai jong perthei uno bapediang ya kana ka jing shai unom ya ka jing dum henry unyo ya ka jing shai jong ka jing im kabar pat ngiyoi bau mala snothu usnguthu yalade ba dan bor ban lei usnguthu alade ba ubru ba mala dan bor ban lei ha ga jing im jungu dei na mata kadau usania lud hau jisu ha bau jisu wan sakma jungu u jisu ubia ha ga khandau ba du shim ya ga to ka kti la na ga khandau ka bangyong uta ha ki khmat jong ne ubru ba mala ba du thai u ban lej sai ya lagi khmat ha kataka wa silawam uneu breu khlam kli e yo jisu balai nga ban lej sata ngamla ban lej daladi kumno ngala ban lej u khlam kli ne khlam complain how jisu henry uletik kumbau jisu ong udon kataka jingshania how jisu namaru tip ba daladi ngamla ban lej e de nama takadau ngahaban chania haw ne breu yo le seu ne breu ula ban pen ko jagi khmat ke junga de nama takadau ule chakawa ban sa jagi khmat bad andau la sa jagi khmat jungu u layo i kumba ki we ki breu ki layo i andau layo i pat anda ki khmat jungu bro atli ki lapli ngiyo i ba une u breu u yakendu bad ki farsi bad ki start an kila keliu hatom de une ubriu uba shongkrong lakat kine kisnam ubriu bamala don gibang ho jude don pat gibang omde usu yasrim batu henry dalade usngau serong ban pediang baulong uba manla ban menta usngau serong ba ulayo ibiang uong ho de mga ubriu bamala henry menta ngalai don we breu bawan ban kta ya ki khmat ke junga ukta ya ki khmat junga da kti padu ongnya ban le sa ngala yo i ko hanmen ko para ngiru ngilong ne am kumune breu bamala habau jisu lawan sak perthei ban wan don rengkar ban ngabat pi ulawan ban pensai yang ngabade pi bau long kata ka jingsai padu jisu la ayanga bade pi kana ka jingej padu lakhot yang badai pi we pai we ban ya ha kane kalanti jong ka jengej ha to shisha ngilong na em kumune breu ngi pediang ya kata ka jengej ke ba ujisu ulawan ra ha to ngi pediang nem ya kane ka jengsai ke ba ujisu
ulai hangapi bonsin ngi kentai ya kana ka jing shai ngi kentai ya kana ka jing ngej ka bau jisu ulawan ra ka bau ulawan ai hangi ngi kentai kumba kentai ki farisi ki sadusi bat ki stan ai han rei uneu bru bomala uhikai yang ai pi ko han men ko para ba nga dalade ngam don bore e ngam la ban lei e dalade nga haban shania nga haban ai tilut ha ujisu belawan ra ka jing shai ujisu belawan ai nga ka jing e ladang idon kum ka jing shania ka jing kerman bar ka jing e bar ka jing ai ti kum no bru bomala ujisu klempep ngin sayo pediang ya kata ka jing e ka ba ujisu lakular hangi iwe paiwe nang dapat endangi layo pediang ya kana ka jing e hato nyinri kendong na em ya kana ka jing e kumbau ne breu uri ya kana ka jing e ka ba ulayo pediang hau jisu bonsin ko han men ko para ni endangi layo ya ki jing kerku ni layo ya ki jing e ni layo pediang ya ka jing e ka ba jisu ula ai ka jing em ka jing e ni lendet bat ngi phet jingai na ujisu hanrei une ubreu bomala uhikai yang ayapi ko hanmen ko para bangi de ban yaine ha kata ka jingai ban yaine ha kane ka jingshai ka ba ujisu ula ai hangi ena mar kata ka dau ko hanmen ko para ha kane ka step tongin phai so blade tracken rad menta kumbangi lapoi ha katayau basau jong ka Portland kadai kapor kabakabalang kalakhot yang ayapi berkumjuru kadai ka jengkhot jong jisu yang ayapi bangin yaine ha kane ka jengshai ha kene kisnam baladap ha kene kisngi baladap ngi lak beno yak ka jengshai ka bau jisu lonai da ka jengdum da ki pop jungi hanrai mandagas ngi ka gospel ka jingpule benengkong ka jingpule baar bat ka gospel ka khot ka were ngayepi bangi haban le da khongpong pat bangin be ya ka jingdum jong ka pop da ka jingshai ka bau jisu ulawan ra ha ka perthei kumbangi om mene ngiti bau jisu wan sa ka perthei om ba mangi ngi khot yu hanre da ka mon la jong wan sa ka perthei ban wan krishan yangi ban ai boringi ban patin lenti yangi ban ai ngi kana ka jingshai khnang ba ka jingdum jong ka pop kan phet jingai nangi bangin yo ya kita ki jingi e ki jingkerku ki ba ula kolar hangi de na mata ka daw ko han men ko param ha kana ka step tongin phai sa ujisu menta ngin dem ka kli ngon hak jajung u ngin kerpan yu ba unai borengi khamtam me banwan ban simno ya kana ki jingdum jong ka jing im kristan ka jungi bangin laban pediang hok ya kana ka jingshai ka ba olawan ai bat bangin yaine ha kana ka jingshai balong ba ka jing yaine jing ya kana ka jingshai ni laban yo ya ka jingshai jong ka jing im ha kana ka perthei bat kumjuru ha ka jing im lawe jungi en yoro yo Jesus Christ Laispa nripuwe gange duble upadon bor non tau gaping bat gakendel gange dukun marwe
jing duai kirunge to ngini aduai da jing shania telit telan hobleu kwa jingi bala I jingi palat liam hadu kasngi jong da jing yap da jingi da jing yap da jing shashtam ba jing yap kon jing u Naga bentau pa bakho jingi Pope Francis ki Bishop Baro ki Lingdo ki Runiam ki Katekis bat kinong Troy Balang ba da ga jing Shidham ha ga jing I yaw blay turay kanrat ba di kabalang ki laban yarab ki mansim ban panthamai ya kata ga jing I ya ga jing Shai bat ki jing ai ka bauturai ula ai heki da gejing elap gejungki berkumjuru da gejing em paman kasngi gejungki ngi kerpat yame kotrai na kaventa karampai kristan jungi pengindup wan syakajing le niam singi utarai da gejing terang pantip ayu utarai ukwa nangi ngi kerpat yame kotrai na kaventa iwai pa iwai nangi pengindup sengotu yala gejing long pop silenter ban bangi don kam yau kris bandup laj im ngi kerpat ame kutrai na kabenta kitu kibriu ki balamat la da gejing kwa brai gejing sarong ni gejing shun baki khmat jongki kendup yo I ya gejing Shai ukris hakani kaporlen ngi kerpat ame kutrai na kabenta kibriu baro kiba dang jangai na ukris pada kilenti kibatang utarai utip kendup sya ya lambak naga jingdum sya gajing Shai bapala ujong kris ngi kerpat emi kutarai iduai nak benta kamansim balaklat no jong I William Karkongor iduai boblay traken radonai I gajing jethaj bom jekut boblay traken radonai unumnyau ya kita kilat kitam giduna ki pop kisang keba lale ha ka jing em ka jungu ha ka nek perthei hanrei mai I ka jing sut beneng berkum juru nak menta ka mensem balak klat no na ka nek perthei ki bai ngasem ka jungi ki bro ki bangi thu moble trakan rado ai ki baro ka jing sut beneng ngi kerpa de me kotrai I duai nak benta jungi wei pai wei ki basim menta ha ka ne kamas ki bekhoj berkum juru nak benta ki bro setelah ki perthei bangi ngilaban peniang ya kata kejing Shai keba ujisu laban ai hengi bangi laban rihok ri kendong ya kana kejing Shai bangi niop peniang ya kata kejing embam jekut ha kejing em lawai jengi ngi kerpa di me kotrai jar ha kemasem kejung PIT yala de hau jisu ha kana kelembat IT hau ya kejing kwa kejing terang kejung P kejing angnot jong kejing em kejung P pamau kumutrai kenrat un ai un pendapan biang ya gijing don kam jong pi baro ngi kerpa dia me kotrai blai trai kenrat nong bo nong thau kine gide gijing terwa gijing kwa gijing trang jong gi khon jong me ha kana ka step to penur long to ai ya kine ki kerpan kebangi labu akmat jume ha kene kelimat ladaki longkat kum kamon ke jume ni pani kene daw kris utrai jungi amen Laispa Andri Pundri Inga yo uku
trong mi ai ngồi ya mi cô trai non tao ngamar ka jing spoon ka trong mi Keduai ko para baga ciknya junga bajong pi kalong pedang pun nak madu bleu pa badan bor baro Go try pedeng simpnya ji jong pi nak ka ji ro ro mo pedeng jong Bagi mentoi ini berada dalam buku jongku barok kawai. da ka jing kemen ko trai ngi trwa ya kine ki jin ai ki bawan ra ya ka jing pen khia bom jekut ngi da kerpat rid ya me ba men penlong yangi ban ngin buram hok ya ki ban kumjo ban trwa ya ki hame kumba kadai ka hok na ka banta ka jing em ka jing pen em jong ka perthei baro da Kristus trai jungi Amen utrai don rain kad bat pi Ringkat berkiru, to kan ti wela ki danut dikentir kisau terai, to ngi nang utrai kan ra do blai jungi Rasyong hok berkede, da shisha kalong basong hok bat ka badai ka dai ti jungi bat ka jing pen em yangi haman la kapor bat ka jaka banai ngu yame ko kan rat ko pa bu khoj ko blai bran bor bat bom jekut lang ba trai jungi Jesus Christ u ba da ka jing maya jong ka jing wan long breu jungu ulaya lam ya ki jaj pen reu na ka baya ha ka jing dum sha ka jing shai bas ngor jong ka jing ngai bat ula wan ya lam ya ki to ki balakha kum kim rau jong ka kulong sha ka kam kum ki khun jong me da ki jong ka jing kha bat thamai namar kata baro ka jing thau ki ba habneng bat ki ba ha ka khandeu ki ruai ka jing ruai bat thamai ban ya ro ya me bat mangi rengkat bat baro ki paj angel ngi pertajam bat ngi penbena klem sange Pagod Musim dan baru kehidupan, tentang pertikian raya, kasihnya roh sana, sana syajata, Yubleo sana, kasihnya roh Yudabawan, Hanam adanya temutan, tingkat pertikian raya, kasihnya roh sana, sana syajata, Yubleo sana. da shisha malong bukhoj ko trai ka thame jong ka jing khoj baro namar kata ngi karpad ya me to pen khoj pen kentang ya kine ki jing trwa jungi dag ba pha ya sim jung me kum kam jer halor jung pi bakin do ka long yangi kamet bat kasnam jung trai jungi u Jesus Christ hakapor bladino yu badala kaman snobha ula pediang ye ka jing sha shitom ula shim yokpu badag baingu yame ula ketia yu badulai halag senran uong to shim batabam na gane pibaro
namar kane kalong kamet junga ya kebai naiti na kebenta jongti. Hakaju korkom endalalayabam ulashim yakukuri badak baingu biang yame ulai halagi sunran uong. Toshim batodi na kane pibaro namar kane kalong kokuri jong kasnam junga jong kajutang batmai bat bom jukut ya kebai enpenme na kebanta jongpi bat na kebanta kibabun na kebanta kajingma bikipop tole yakane ban kan mau yanga. Kajing maya jong kajing nge ngipin bra ya jing ya chung mi ko trai bat ni pla ya ga jing ba chong me aru ba men dawa aru namar kata ngi kebapan menta ya kajing ya bagajing mi pa jungu ngi terwa hame kotra yuk po jong kajing em bad ya kukuri jong kajing penem ngi dai nguai dem namar balnyau yengi kebabit banyang kemacung me bad ban sakri yeme da kebas ngurit ngi kerpat yeme bangi bayo benta hakamet bat kasna mukres ngin long kiba lapanitali kawe da man sem bakhoj tokan mau kotra ya kabalang jung me kabla priang hasatala kepertei bato penjenaya ka ha gejingi rangkat ber Francis pa bakoi jungi Victor Lingdo as bishop jungi bishop bathamai jungi Wilbert Marwen bishop Baro bat kilingdo token maulem ru yak henmen ki para rang berkentei ki baliothia da ka bakermen ha gejing pat badia Baro ki balakhlad no ha gejing isnei jungme to pediang iki sa gejing sai ka khamad jungme to isnei yang i Baro ngi kerpat yeme barangkat bat kamaria thesati bakoi kakmi jong blay ujisa bakhoj ukurem jongka ki apostol bakhoj bat baro krekhoj ki balapen snubhaya me pateng la pateng ngilong babit banyo bantalem ha gijing bom jukut bat ginira bat pandan burom me daw khon chume uji sukres dau lembadu badhau kalong hame blay pa badan bor ha gijing yalong kawe jong man simbakhuj baro ka baro magijing ro jinom la jinom amen kumlah hukum yang ngi danong panim bad kumlah hikai ngi daktin blay ngi nod banong ko pa jungi ba habneng kalong ka bakhuj kerteng jungme kanwan kahima jungme kalong kamon jungme ha kindeu kumba habneng Pai ini menjaga kecuali sini kebahala kesini, batu maaf ini kerengkang sini, kumbani rugi maaf ini belas sendiri, berwajah lam ini sah kejing pensoi, kendrai terpelaj ini nak basneu. Do penlaj ini kerpat kotorai nak kejing sneu baro, ha kejing sebon jengmi, to ajing suk jing sanya kesini jengi, kenang ba, da kejing rap kejing isnei jengmi, ngin lai barabor nak kepop. Bad ngin yo jing ya da na kejing jenjar baro kat ba ngi ngap kmelenti ya kejing kermen bakhoj bad kejing on pat jong nong penem jungi uji sukres namar kejing me kalong kahima kejing me kabor berkaruram jinom ma jinom kotra ji sukres kume belong haki apostol jungi kejing suk ngai pi kejing suk junga ngai pi wat pe je ki pop jungi henroi kejing ngai jong kabalang jong me bad ha kejing sebon jong me to ai hakai ka jingsuk bat ka jing tali ka wei kat kum ka mon jong me
Mame bin babasansyar junom la junom. Amen. Kajing sugut rai kedan baramo rain card badpi. Ringkap biru. Tong ini terwai kada kajing sug iway highway pat. Hak mi kulang brod jong blay, hak mi bukid noi ki pop jong keperthe. Sukito ya ki balakot, syaka jeng kawai jong kulang brod. Bukan rat ngamlong besang hok mamen rung hok ke yeng jonga. Reis ong tanah kaktin kamen sim jonga kan sekiai. Kominian mensiam. Puji sujenga angis kem bamedon teli. Aku sakramen bukucam keduang. I yame nalor ki e baro. Tengah terang bamen apo kaben sim jenga. Namar bameta kumni ngamla ban pedeng yame. Aku sakramen bukui. Tuan apo kadonut jenga haka jinglong mensim. Kapiam yame ala kadonut. Terkapen ya sok ila debat me. Pasyak wan klat su name. Arspa arpulai. Bila yoptia ya mikono ya metra gendra chunga. Bila yoptia
sim kasukan jai ababat me ngadablu jinduna ngamla bantel gadur gas pajong me omla nujar gabur maya Gas na me play kum nga unang pabiyae Ilayok diyan apodonu Yami try On matrai Jisu Matasin ni ayo yame ya roy yame ni mane batnan burom yame kam tame kane klemat kamelawan bandrong habo kadanot keci namba kamer berkesnam kecime melap saying dan kamer berkesnam melawan berkesnam namba kecuan rong cume kecing don mengkat cume Mewan tin nanti ni kon belawan pangilaban im kata kata syai memelai pangilaban ni ya kendong kata kecingnya kabang wilayah yang melawan papenim ni lembah kecing syai stop kecing lembah kecing ya kecing lipat pada mereka telah menang beri ini melai bos susu ini pangilan kata kebor Jangan jumlain hakalan kamer berkemansen Manlep persyaya kejengdum Jom kadai kebukti Kejengdum kebapersyang berpenjot Ini hamtamnya kejengdum kerestaan kejengdum Kobday dragon rasa jisin Nyai dia kebukti merogawai Hamtamnya kinong pobas setelah kebukti Pemangkiru lembah kata kebor Jom kejengdum syai Melembah kebor jom mensimbakut Pametagi Ini pediang biang kita kejengdum syai Jom kejengdum kejengdum Pamakiru kinlaban niya kata kecing syai pamelawan ra kecing em kecing pamakiru kinlaban free kendong kata kecing age jang kecing age kristan dapat melaya letrokan ran iwan rat maju nek bapang pasutong pamakiru lembah kabor jang kecing lain pamelaya yo biang kata kecing koi kecing ya tay kidak borbej tay kidak kipas mai kecing Mas nejo, pakai jempang kecing, sitam kanjana nak kamet kecing ki, pakai kemasem kecing rukumcu, pakai yob yang dia kata kecing koi kecing kiar bapela, lay trakin rasa kecing ya dia kaya kasem kecing, ya imei pakai men ke para kecing bala, pemutiru tidak bara bawa kecing masuk kerja, iwan rarok maju neko kunrat. Nak menjadi neki nak kibaret kiban simataha kene kemas bekoj baro mengiwai paiwai kiban simataha kene kacing kinyayu gares hamtame ngilayo pediang yeme aku mensem kejungi pamen wan syong rengkat bagi menuman ai boring pamen kersaning bagi laban ri kendong kita kecungi jom kecungi kristan kecungi hamtame bagi laban ya kecungi syai pamen ai yangi kajing syai jom kajing im kajing syai
kaban laban yalam yang isha ke jengim lawe sachi sen play dragon rad ni ai la dei hame ni kerban me bamen simti yang bamen krisyan yang bamen ai boring bamen pecimen yang bamen laban im ke jengim kristan ke pura banyanya ke jeng syai jeng gospel bamen ai hani Tong ini aduai Koblay me uba pensai haki berubaro kibawan sa kenai kepertei ngi kerpat to pensai ya ki danot jengi da kejeng sai bapalang jong kajeng e jong me bangin pusan barbor ya kata kababidor bat kabapan sing bahaya me ko kanrat bat ban ich sai me da Kristus rai jengi Amen. ko trai tope ya ki pai ki bakerpat red ya me bato san bore ki batelot to ai jing im da ke jing sai bom jelep jong me ya ki cho ki bayai ha ke serngeu jong ke jing yam bato ai ba ki to ki ba me la pan laj isnei na ke jing sneu baro kin poi sha ke jing ha ba janai tam da Kristus rai jengi Amen. putrai don rengkat bat pi Rengka berhidup. Blay dan barbaron kurkui pi. Ukpa pada kon pada mensem bakoj Amen. kamas kalwai kelai suk i basekriot rai da gejeng babha jong pi. Isongo yau blay. Mabar San Putra. San Putra. Lama musim ting kamayan kayeng ting shan ban hai jing in namar jongi ula shaya pada jing yap hindup yo in alor ding sim bakut bangalong bamenikong cinta berabol jenama amen. And you try Jesus Christ.